Ya kani ke step kabamenta ngasimbiang ya kani kalat ya kaban ai kublay na kabanta jong piiway kiba sengap bat kiba syakskor ya ka kubor jong kaktin ka jong oblay bangai kublay ka step kaba kemen kaba dap jingkermen kam tam kani ka sengi ka belong ka sengi kaba khoi ka sengi kaba kentang khoi ka jong oblay nama katangi pediang sengop hai pi ya kani ka program ya kabangin sengap ayu bau blay udon ban keren na kabenta jongi lengba jogani ke step bat kumta hakani ke step ngakwa ia kabanginnya puson bat banginnya perkat syapang ka wei kabenta lani syapang ka wei kamat lani ka pang pedeng kabangakwa ia kabanginnya perkat banginnya puson juliu kani ke step berkata kalong utrai udon kam kat bang adang puson ia kani kapang lani kani ka topik utrai udon kam ngakan mau haus nem arajar kat henriu men bang adang day ya kaban don hangte hagajaka pule hangte hamau klot haji RTC balaong ba ngajuyo i ya ki wairu ki parlok ki ba ya pule lang hangte hamau klot bat ki don ki ba la kamrang ba ngala banong kibang yoi baka karta jung ki kelapoi syaka laipu pra laipu news nem karta namar kata ngaju perkat bang ngapen ki kat banda dep saka jing puli kelapan poi syaka saupo plus saupo wei saupuar bat kawan na kajimut kajing perkat ka jonga ba hatu maki kat banda dep saka banda tre kampat dir mo ka po ki Henry Pausi namar baka don ru kawai ka program ka baju penlong hangte hamau klot haji RTC berkata kadai ka program sharing experience or sharing testimony kata ka jing plasya mensim banyat hu ka e ka penlong bangin puli hangte hamau klot balong ba ka basngo pla kalong naka jing share lani naka jing yathu jong kini ki bala kamrang ba baka bangai ban baka basyon na kajimur kaji perkat kajunga kalong bagi yathu ba labun sinu blay ulakat yangi labun sinu blay ulakat henrengi dang kentaj banongayam peusi habau try udon kamdon yangi bangin ong bangila kut kakarta kamdon hangi banong bangila overreach henre habau blay udon kam ukwa ban penon kam yangi namar katangi ngutu ba kani kajingja ngis ngutu ba wala la kentat bunsin ya kai ka bau trai ukot ya kai ka bau blay ukot ane ha bau blay udon kam haban pen ko mu ya ka nama katanga kwa bangin ya perkat ya kani ka benca siapa utrai udon kam berkata kalau ngadangin pulih naga gospel ka jong Marcos kalenong kabakat way kadakot kabalay kikentin kiba ong kumni de lada unuru ong happy balay pile kumni pinong utray udon kam yau te kumni ru unpa no yau hangdi Mahano la keren ya gini kikentin ka ba utray udon kam hakabakum kata kapor bangil sngotu ngin puli yagi dekat ka bakam syakmat itu ingi yang pang syapang kani ka benta berkata kalong ba hadin bau jisu uladep ban pen pej ya ka kmat jong ubri uba manla uba kerteng ubarti mayos balong ba haba kilade ban ya kata kalenti ban onda kila poi hajan Jerusalem sya bet page bat Bethania kabadon hajan jong ulung ulip long bahama bapoi hangta uji su ulapa arngut ki senran ka Bible kam silna yatu ka ai ka kerteng jo kini ki arngut anre ka tin ka jong le ka yatu ba uji su ulapa ikini ki arngut upa balai wong kumne kilait syata shnong ka ba ma persya jongpi tang supoi hangta pen syam yau khun kada balate bompat judon briu balasyong tu pelat yau batu wan lam no yau tilada unuru unong api balai pinle kumni pinong bautrai udon kam yau
Kane ka kentin ka bau Jisu ong hakini ki arngut ki senrat. Batungan ye kemi. Haba utrai udon kam. Kae kabadai banle. Kabenta kabanengkong ka bang yui. Haba utrai udon kam. Pendam yaladi lene pengkongo yaladi. Ngui habang ipuli ka dekat kabanengkong. Bat kabaar ye thu ingi. Balaong batang supoy hangta. Ha Jerusalem, hajan Jerusalem. Kaktin ka jauh belai. Kaya tu ba ujisu upha yang kita ki arngot. Upha yang kita ki arngot ki senran ki jongu. Ban lech yang kita kasnong ka bama persyak jong ki. Bad hangta ula ong lupa. Bad hangta ba pinpoy ha kata kasnong. Pin syam ya ukun kada balate. Bad wan lam ya u syanga. Hang ni ngilak ban perkat. Ngilak ban perkat ni. Kini kisenran ki jong Jisu kilak ban semulin mo. Kuno Jisu tang supaya hangane ka jaka. Upha pen bandingi ban lecha kata ka jaka ka waipa. Kabang ngintip siya udan utaw kadaru. Ngintip hang nudan. Kilak ru iya kaban bu iya Jisu daki ki jingkeli. Kuno kenrat milak ban pak syatai. Ngintip ti iya utaw kada. Henry abau terahi udon kam. Gipen ko ngu iya lati. Gem syam la kentat. Gem syam la saila nga benong. Henry kila pen ko ngu iya lati. Ha ba utrai udon kam. Namar kata abau terahi udon kam. Pen ko ngu iya lati. Kabenta kabaar kabengyu i bahang ni. Habau try udon kam ukwa ban pen light load. Habau try udon kam ukwa ban pen light load. Ladang ipuli dekat baar gong. Ula ong haki kilen cakata kasnong ka bahamar persyak jongpi. Ba pen syam yo kun kada balate. Kalmot ba bom syam long light load. Ulate yo tau kada. Bat ya utau kada balate ukwa ban pen light load. Ban wan lam ya u Syah ujisu. Ang ning yu i bau try haba udon kam. Yau kada. Bad haba udon kam utip. Bayau ta ukada. Udai ba ompat syam na penen kam da manu menuru. Kabamut bangis ngutu bau dang don apeng jong kajing syakte kajing syakum ya u haki kenrat ki jong u. Andre haba try udon kam. Upen light lu ya u. Ngaken mau ya kawai ka testimony jong we usamla. Kadang adang leit hagawai ka jing iseng presbytery. Long bala don uwe usamla. Ubala yeng hapulpit ban pla ya ka jing syaman sim ka jung u. Baga jing pla syaman sim ka jung u. Uya thu yengi ka ni ka jing shisha. Barkata kalong. Ba uya thu bahaga por ka jing im jung u kum usamla. Ula syate, ula syakum. Haka bor jong kidroks. Haka bor jong kakiat. Badaka bor ka jong syaitan. Ulah syate merau yu. Ulang baulang haban ngam kata ka ahor kti. O haban ngam hang ta bani kersum bat kani ka pertei. Wong ba ulaya persyang ban kesat bani kesat daladihi. Wong ba kaladon kapor ngasngo kumang sedang ban light luit na kata. Hande pausi tang sipor ngalang ambiang haka ahor jong kata. Kajing kerni ki besniu. Bad uniu samla uyat hu yengi. Bad haga bakat do. Uyai pai syau boleh haga jing duai. Bad uyai pendem ya di hau boleh haga jing duai. Baru ang terai ladami don kam ya na. Ai bangan lat no na kini ki jing te ka jing kum. Jong kini ki kenjri jong drugs kekiat. Bad kum ta derter ki jing sniu. Bad haga bakat do uyo ya ka jubab. Baka jubab ka long ba. Utrai usepat yu na kata kahor jong kapop. Bad mental lalong uway na prenggi samla. Ubayang ban saki. Ya ka kerteng ka bakrabor ka jong ublay. Nama katanggis ngotu hang ni. Haba utrai udon kam. Ukwa ban penlight load ya kita. Kibawahat yu. Nama kata haba utrai udon kam. Penlight load lu ya pi. Kibawa syate, kibawa syakum. Wadong ba ngamla ti. Ngahaban im hang ni. Ngahaban ya dan kat bat kini ka pertai. Ande haba pi don ya kamon.
Oleh akajat ka jong jisu jurun bathat ye pi. Un bathat ye kidu ikan juri ki bate ki bakum ye pi. Bat penlong lai lut bau trai udon kam un pen lai lut ye pi. Na kita ki jingte ki basniu. Bat ka balai ka bang i hang ni ha bau trai udon kam. Om don bala bankang. Om don bala bankang. Ladangin puli ka dekat ka balai ba ka bahan riu. Kaya thu yangi ya ka kabasisya uji sula de biat hu lupa balada haba fi ya kita kisenran arngot wong lada fila paya kata kajaka lada don manu bakeli siapang utau kada suong haki ba utrai udon kam kumta kini kisenran haba kilalet haba kile syam ya utau kada baladon hang ta balate ong kekti ka jong blai ladon kita ki bawan ya kaban keli bat kila ong iki balai ba filale ya kani la menang balai be filalau ya utu kada utu de ujongi balai bi wan ban syam Henry uji sula ong lupa haki lada don bakeli kum tajubab utrai udon kam kiniru kisenran abala keli ki kum ta kisujubab banong ba utrai udon kam ya u abakeli osnau ya kata ka kentin kem lakhang su kilai lai lo jauh tau kada hang ning yoi bahaba utrai udon kam om don bala ia kaban khang manuru namar kata kani ka step kani ka kubor ka khot na ka banta jongi iwe agani ka por ngila ia kaban ong apdeng jong pi ba pila ban ong komno utrai udon kam yanga ane kan mau ba ublei u ai hala ka jong ka sap kadon ka sap ka ba ublei u ai pi ba pen ruai kadon ka sap ka ba ublei u ai pi ba pinang ban ruai maka don ka sap ka ba ublei u ai pi ba pin long kita ki banang ban yalap bat kunta ter hala ka jong ka sap en ba utrai udon kam ukwa ruban penen kam ye pi bada ba ukwa ban penen kam ye pi pen ko ngu yeladi pen ko ngu yeladi hakamon ka jong ublei nganget bat nginget kam ba utrai haba udon kam un yo ban penen kam ya ka jing em ka jonga bat ka jong pi bangin la ya ka ban sandur ya ka lawai ka ba pernai ba bangin la ya ka ban sandur ya ka lawai ka ba pernai na ka benta ka buram ka jong ublei nama kata kani ka step kani ka kuba ka khot ingi batung ini pendam hakmat jong ublei bahaba ublei udon kam ye pi lada don pring jo pi ba pet hakani ka step ngai ba ublei udon kam ye pi bada ba ublei udon kam ye pi pen ko ngu ilati nam ta ka buram ka jong ublei tung ini pai jo ublei ha ka jing duai tung ini duai trangi aingu ye me ko trai hakani ka step ka ba khut ka ba step ka ba kentang kabamila pendai hapdeng jongi ko traya kani ka kubor ko kanran ya kabami khot na kabanta jongi iwe bama me ko tray mi don kam na kabanta jongi bangin le ya kamon ka joma ya rap ko tray jisu ba ihin na kabanta kito ke paralok ke ba it ke jongi ke bla sate ke bla shakhom hakabor ka jong setan hakabor jong ka pop try na magkata haba mi don kam yiki say ko kanrat bakin la ban yen pat kom kita ki jing thau ki batmai ban long ko try kita ki saki nakam buram ka jongma ya rab able na ka benta jungi bagin la ya ka ban jat ya ka ni ka sngi barok ka wai ka balo ka sngi ka bakrau ka sngi ka kentang kuj ya rab bangin la ya ka ban don ko try ka wai ka jumut bangin I ban shikri me tat ado banwan shaw ini snow ini ablay na bagtang jiswi duwai kini paro amen.